di ukutien wa uta ukutien ula dan ba ublay wa uta ukutien ula long ublay unia ula dan hakaba meningkong bat ublay da ula long ki baro bat klemo o amshim la long ki ru ka balalong ha ula dan ka jing em bat kata ka jing em ka long ka jing shai jong ki brio bat kata ka jing shai ka shai hakaba dum ndrei kata ka badum kam pediang yaka na takat khot ka bakat saw ko ang uta ukutien te ulakin jado bat ula shongsa hapadang jongi bat ngila yok mi shan ya kaburam ka jong u kaburam ka badakat kaburam ka jong ka ba dakat ka jong u bala khamarwei ukupa bala dap da ka jing ai bat ka jing shisha bat kan ne ka kran chpang uta ukutien de u jisu baleng ong bo de jisu nomor ba hang ni ki ong mo ba hakat khot ka bakat saw ki uta ukutien ula shong ula kan jado uta ukutien te ula kan jado ba ula shong sa ha padang jongi uta ukutien balong ublay ula kan jado ula kalalong de jisu ka bathaw yu jisu ula dan padang jongi ba ngila yok mi ya ka buram jo ka buram ka badakat ka buram jo balakha marwei jo pa ka bathaw ya jisu kan tu jisu de ukutien jo ka jing em klam u jisu am dan ka jing em ke baro ka bangi yang ne pertai ke bangi de khamat ba kan jado ji ke balong ma ba dan hak pertai ka bathaw ya ka ke baro khain ke ka jing ka jongi ka bangi par ka bangim la ban iru la plong ka do jisu kan ko me de sin baneng kamar yang khando ki ting ki si ki so ki pai ki mrat ki mreng mangi ki brio ki lum ki wa ki bar khot la thau do du tau kutien brio jisu bat ki bangim la ban shalandat jong kan ne bolong ka beneng ka du jok ki bar khot mdo ba thau de du jisu bolong kutien kan tekat ki ba nget ya kata kan bat ki pediang yu jisu kum trai no panem besi ma jong ki ngam kan spang kan yang ke dengan kan spang unong panem kan nong spa jong jisu kat ki ba dan ka jinget ki ba pediang yu jisu ha ka jim jong ki dan ya ka jim ko ba bam cukut mar ka jim ba bam cukut ka dan dai tang hau jisu ka jing suk jing ka men ru ka dan hau jisu ka jim bam cukut wa bat ki ke baro kan ki long na kan mar ki ke bro khat ki long na da bat sha kan ka brom jungo barong ai chu blai ko pa ji bhab neng teng jiskures amen mat kum joro ngakar pat bi baro ki papet ya ne channel ka jonga sko bhaban like share but subscribe takat ne teng jiskures amen